Tegi parlo kumjur ki fans ki bashe support igani ke channel mentaka sengi ngas ngau kumbang haban penmap nongkong AFP ki namarba ngamla banwanra iki video ki barang sa hadin jong kato ke bala penmi hakani ke por baladap ken namar balai ba karon ke jing sita mulum mala ma par kumjur ru kolong ba anda bala kham khlan ru haban trai ban kata ki bubun ki kambas kawer pitip amba urangkap jong piam udang long senggel ta kadau haban lehi ki bubun ki kam bun kam palat den rei tongin ya klet kita ki baro tengin ya pe ya film den rei kumba shet ong na kapor ya lese dan na pedeng jompi ki bedang long thamai himpat subscribe ke channel te sngoba ken subscribe I not shibel ken youtube subscribe button ma kumba ong ba nel gen te khuble ya kata ma ya ka jing yarap jompi ru ya to menta ka sngin ya pe ya ka benta ka basan jong ke story kumno ken ke ayengi te shwa bangin point ke benta ka ba san jong ke series tongin ya pe look lek khandiat ya ka recap jong ke benta ka basau khnang ba ngin la ban connect mo ya ka jing ya dei jong ta ka benta ka basau bat ka basan gen te khane ka benta ka basau hi ba ka yujin bat yujun kila ya jet ban ya yai la ka jong ka lenti gen namar ba ha ka jing im kum ta hi mo namar ba kum ka yujin ka long ba ka kwa ba kan ruspa ba kan yo bor yo sor ka kwa ban long ban pau nam kham tam lei ban yo ya ka bor ban la ken ban pen kelai ya kata ka im lang ka salang ya kata ka kham tam lei ka jing im jong ka ken namar ba kala ngia ban ngat singat ha kita ki jing im ki balong long sertok ka jing imma kata ka jing dup ka jing syak le ben ka jing syak ban ben hi briu teladon ka spa ka nam ka buram bar kumju ru ya kata ka bor ka mot la ban pen kala ken kham tam ka long ba ban wanra ya ka jing ba don kam hi ya ka bor ma kata ka jing thmo jang yujin tang ba hang ne kam pat yathu pat hau yun jun ken namar bala ra ka yathu makana ru uni un saong be khuslai le ayu ma namar ba to ya be shakhmat ken henre ka yujin pat ka bala ngat hi kita ki jing em long baka kwa bet ban laj ne ban umde tang naman ta jong karo ne naman ta jong kiweru namar baki isn kiweru ki breu ki basale ben ku makaken tede nak ta kadau ken long baki hab ban ya khlat lok no nak banta ban ya be ya kata ka jing im go babhaken kham tamle nak leng jong yujin gen te ka baya de berkata uyun jun ru haban ailat ken walada us ngosi ne walada u kwa ban ya da ya karu unle kumno hin mar bakal ajit ya kata ka lenti jongka telada ka yujin ru kam jit ya kata ka lenti jongka kumno hi kan la ban kiuru ha ka jing im jongka pi kataru ka dei ka babhai hina kaliang jongka tede na kata kadau long bagi haban ya khlat lok no ken bar kilaya rai ru long ba ka bahaba ki nom ya kendu ken khanang ba kanom thut kata ka kam ka jam jongki tin rei pan ban pat anda haba kilaya jengai kimi bet kita ki jing e ken ki don bet ki bale ben ya ka yujin ha kata ka jaka ba ka trei ru kumbanga la yuthu ha ka banta ka bastau long ba kalina ma ki ben ba ya ka yujin ka syok kadat ya ka tang ba ka yujin ru ka dei ka basalak buj ka ngat bet kalina kata ka jing jam jongka pi tangba ka yujin pat kamong hipat haba ka syale kumta wala da yo makana ban keput yaki beriru tangba kata pat kadak mong ka badan ka mensim ka donun dan kata ka jing im long ka kata bet yaki beriu ma kadon bet kum kata ken te nakaleng jong yunjun pat kalong ba ju kwa hiru ban pentut ya kane ka yujin ken namar ba kala ong ha u ba dai shu ban pentut ya ka ken den rei bun sin pat anda haba kala syam jing ya ka haban kol hiu ka haban pha irap hiu takadau kadon ka por ba kidang ya kendu hi teng teng ma ki bapet ya ka banta ka basau kidang ya kendu hi te hadin nang taru long ba andala mi kata ka kes bau tau pulit kin tau inspektor umut ban pharep biang ha ga yujin ya kata ka kes ba ka panjab ya ko pa jangka te hangta ken ba ukim ju ur wan biang kin panyarap na ka banta jang kata ka porlok bi jungu ka bari ga yujin kin te hangne kilaya kendu kilaya kemen kilaya sngobha angkilaya mujabat hakane ka porru anda ba yunjun yo iba ka yujin ka ya kemen e baru kimjo kadon kata ka jing sngo ka ba jiliu u ka long ba ha ka por ba kadon bat u yo ite ba ka long ba ka kemen hadu kane kane tagaro da perkhat long ba ladang i sisai kane gebriu ba kan ya shakhmat ka jing im jangka ba kan yo jing kemen ne kiwi ki bri ki bala ban ai kham palat ya kata ka jing kemen palat na kata ka jing la jing u ukuman ken mauro tang bahang ni umpan pau ken long ba ma kadon kata ka jing sngo u ka long ba pher ken ni ka por ti anda ha ba ka yujin kala mi na kata ka yeng ti hang ne kin usa yuthu au kim jo ong ba nampat ju i ba ka yujin ka kemen hadu kata ka jing im jong ka ken bakar khi sahu da ka jing lai loi ken te anda ha ba kala don bat me kim jo ngayu i ba ka kemen ka sngo ba tagarau long ba nga kwa ban ailat ken ba ka yujin kan la ban ya long perlok ban me khanang ba kan la ban kman shu ka jing im jangka te anda haba ula ong kum ne te kim jo la kham sngosi indiat bar ru ula kali na ka ei mo ka dau ong kum ta te hang ne pat u yunjun u shu ngap bet bar ru la phai da ka din jungu te kane ka por u kim jo ru
sngthau ka e ga ba u yun jun ong ha u ken ti kumarin ka to kan singi pali e ba yujin ka la poi lai kai man shakaying jong kami e jong u ingang ti u ni ingang ang pi ba u ingang u de u tau main aktor ba de hakli tam jong kata ka company ba ka yujin ga trai kin u de mu u ba shat ak ki film ba ba kum ju ri kontrak ba ba ki drama ba ba hapo jong kata ka company ka ba kerting ka long star entertainment gen ti ka plan jong yujin ban lek kai shikani kami e jung u kalang ba la dau tip la ne u shem ya kata te us ngau e kin kata te da ka ba ka yujin ka le kum ne kalang ba kan la ban ya pen dei ban ne ingang ha kata ka kam ba ka tre la da ka la ban pen dei kam u kamut ka kanam jong karu ka kam kiu la da ka yo lai ban ak film ban u kamut ba kan no tam ma ban u tong me aktor ke ti kata ka plan jong ka kan ngan oi phiru long ba kum ha ko politik su ma makidan ubriu la ne ka briu la da ki kham itu yo MDC ikam sngau khan lari itu le yo mle yo MP le yo chief minister le yo prime minister le kalong ba kanang kiu nang kiu kin kata ka kerdan la ne ka buram baru kumju kabar gen pi kata ka dei ka ba ka yujin ru ka plan gen bakat nang kiu kerdan kat nang yo bor kat nang la ruban le ya kata ka bor jong ka kum ka mon jong ka gen pi kata ka dei ka plan jong ka bat kata ka jing kwa jong ka kum ba ong mene ka dei ban ban wan ra ya ka hok bat kumju ru ban yasat nak banta jong kita ki bri ki basal ben pi kata ka di ka jingmut jong ka film gan dengan itu ri pi ba haba ka yujin galech kata ka ying jong ka me ye jong ingang ru kam dalek direct kala dan lepa ka plan kumbang ong i pi mo ki bala pet ki benta ki ba haswa ka benta ka banangkong ba arngan ong pi ba ka yujin ka de ka ba pule ya ki an ka pule lo de ta ka ka jabing jong ka kalong ka shalak bha kan sabat ka pule lo bat kumju ru ka ngat ki jing e ki long ki ba e be ta ka kalong takra bha kan ni ka jimut bha jong ka erang bha ru bar kumju ka long ba kumbau blei hu tip ma ba kata ka jing shem jeng ka long ka ba long ka bom dei hok te ka jing im jeng ka kum ta de seu blei ru kata ka jing tho jeng ki kata ka film long ba i tho khanang bakan pule ka an khanang bakan tip ya ka an kum do ban yak saj lene ban ya saj na ban ta jeng ka hok pi kata ka de ka jing thmo jeng ka film ru te kan ne ka yujin ka le ka ying jeng ne mi e jeng uru ka long ba amdei ba ka shulet bet um to kan ande ka le kum no ka yathu khana shwa bat ka yang e ka badai ka ta kanong tre jong ka te ka yang e ka sa marjan bat kata ka me e jong u ken te ka yujin ka ang ba ngan sawan ra ai present ken je phima yang e te kata ka sngi ba ka yujin ka laj te ka laj ai ken je kata ka present da ka ba ka ra shibun ba ka jing bam ha ka jing jong yang e te anda ba ka yujin ka la mi nang ta te kata kami i kepada marwai hing namar ki teman i kumba hamduna kata ka teman ru te kumba ki teman ru sat long kumni ba ki bam marwai ba ki di marwai ki sngo kenja ma ka shukhot kenja ka yujin ka ong ale ngin ya bam lang ma phit khan em i te ka yujin ru ka ong to ngin ya bam te hangne ken ka yujin ka yo ban shangkai lang ba kata kami i bat ka yujin ka yuthu hi ka ta kami i ka ong ba ka ithu ma yo tok siu jong ka ba de in gang te hangne ki kham lang ya long perlak ken paranda ba kata kami i chil ajing bam ka yujin te ka jaw umat ken namar ba kam juyo kum kanete ni ki bahi ngasam jong ka kami ru kam ju aja ya ka kum ne kuparum ju ai monor ju ai te kata ka buram ban ya pen krep ban ya bam lang ber ka kum ta ka jaw umat ken tanda ba ka jaw umat te ka ni ka teman ka kali ken balai kum ne ten re ka yujin ka ong ba ka kemen e ba ka yo ban shong lang ka ni ka miet ban ya bam lang bat kata ka kami jong in gang ken ti anda haba ka yujin kal ong kum ta te ka ni ka mi e ju ka kemen e hadu kata kata ken ten re pen ban anda haba in gang ula poi ka ying udam kan yujin ong balai pharung ha ni ying jonga klam da pentip shwa hanga te ka ni ka por in gang kalang ba urang ken po ka ni ka yujin ten re anda haba ula tan ya ka sabar pat te ula mai ula tim me ka ula nyau ki bubun jat ki jing nyau ken re ka yujin ka ong ba ngis ei me ye jong phi ken pej manne rum de bang rung hi re ka khot hi ti nga kum nong kan tat ya kata ka jing khot ngau bha ki ru teman kalong ka pap ken namar ki teman ki don ka mensem ka babha ka ba khoj ma te ngar ma lai shong gen de bangali rung khnang te ndah ba kal ong kum ta tu las ngap te hadin nang tapat u ong ba utip ta ya ka plan jong ka don bai ka jing thmo jong ka selendet ten re ka yujin ka ong ba ka jing thmo yu kum kata ka ba phi pharep hanga ma haba ngadang shwan tre hang te ngan don jing thmo yu ka ba kum kata ten re hang ne in gang u ong ba mla ra ban shania ya ka yujin te hang ne ka yujin par ka ong ba phlak kum ne ken ong ba pen
ngi isun ya ka jing im jong phi I kumba phi de ubri badap ki jing khuslai ki jing jinjar ka jing im jong phi I kumba phim don jing keman gen ta ka daw ngai perkhat na ka por ma bakat utau aktor lane utau nong trei lane utau main karakter te utau main aktor ubah kata ka company jeng ki baun khuslai baun long marwei te rada don mo kumat kan kata ya company te ka perkhat ya kata kan ke kwa pentengan gen yu basa ka weru kadang kawi ka por ba kat barang don ka program ka ya I ba ulai di dawai marwei te sepo jong kata ka pankhana ba andah ba uladi te hangne ken ka ya I ba kalong ba udon jingpang gen te kata ka dawai baudi ka de jing pang khuslai ken te hangta ka yujin ka ong ba ka baha ba undan paralak ken gomde ban long marwei ken te andah ba kala ong gomta te usngothu ba ka langkom ba ka perkhat sephang ka jing bhajung uma umta kala kham kta ka new in gang ken te bat hangta hiru ka yujin ru kala sngosi hi ka long ba long kom ba ka shu ak yam ken henre ka plan jing khang ong thi ba ban yadon ban ta ba une ka film lane kata ka bor lane kata ka jing yedai kam kenang bakan le kino ki kita ki jing don kam ki ban sawan gen pi kata ka dai jing thumo jangka re hangne ka ba shuyam do ka shu akken to inya pe shakman ka kata ka story jang ne ka film kadang don lane ka barang sak tiaren jang kata pat kumba ka to ka nesngi le I ba kalami ka khubor ba kita ki fans jong in gang gila sngosi ken namar ba kila yo ya ka khubor ka ba kham kata ya ki mo ka long ba Uin gang ulai yalaj bat kalina ken. Namar bakidan ki fans ki baya iya hab ha badu in gang bat kalina dan dah ba ulai yalaj bat ka kala pau ka khubor te ki yas ngosi ken. Te kumta ka kata heru ya kata ka company jengki ken. Namar man ong phi ki Korea ma I khamlong I ya kita ki idol jengki ma dan reng ong phi ba kham I yo ble ken ban ki idol ki idol ki namla ban yap nam ta ka pop jengki rei uji su la ban yap. Ma shu yap man ne ndiat ma was ngoi e ken ya kata. Te tong inya pai biang shika film gen te on ong phi ba ma banda habal ami kata ka khubor hanta ma yes ngosi gen utau idol jengki kata ka idol jengki kila ya light te kamong kam sim jengki ten re hari pat ka Eugene kala kaman gen ki ong ba kala de ka por jonga ken ban kio hang te jaka ken panjo panjadon banta bat new in gang gen te hadin kumba ka to kenes ngiru le I ba utau inspektor ba bam sap bam pang ma bapharap sniu ya ka Eugene ula syara hau Yunjun bat Kim Jo ken te kilaya kre ban syok ban dat hang ta ken namar ba ma ki bapet ya ka banta ka basau ki tip ya kata balai ba kila kumne ken namar ba ha kata ka mobile phone jung Kim Jo yo sngo ya ka ke bau keren ken bau ong ba kata ka report lane kata ka case jong ka Eugene kadai ke bomdai kin amdai kabade shisha kin tang baki shupharap ya ka namar baki isi ya ka baka paunam baka long kumne kumtai namar baka dai gabre ko baduk pi dai kata kin te hangne Kim Jo bat Yunjun ki ong ba undai ban penyap ya ta kes la da penyap ya kes tumu un la penyap kin de kumba hadin kato kan esngi le I bakla poi khubor hau tau syakri jong kalina kin ubasat swat nak banta jong ka ulayo ya khubor ba ne inspektor ong uba kata ka kes kila penyap na namar ba kadai ke bomdai dan dah ba ulalik phak khubor kalina kala tim kala tlai kala mut sendon ban penyap sendon ru ladaka syak ka angin tang ba kamla male ye namar ba ka seu da kita ki million dollar kan na ka benta kata ka kamban ban kio kata ka kerdan le ban buri kata ka pap dan ban pen pharap iki breu khanang ba kan sa bet maka kata ka kerdan ka bahe kan ten rei kamla ban le ya kata kan namar ba ka hok te ka hok ikin mo ta kan kaya kan story te kumbala syai pale I ba kata ka me I jung in gang kala le ikendu bat ka Eugene kan kadai kene hi ka me I jung ka bakwa pan ikendu Eugene namar ba ka sngowi ya bat sakaweru ka lang ba ka to ka sngi ba in gang ule kum to kan ka me I jung ka snngomong kan namar ba ule klem akor mo ya kita ki paranong tregin te hangni kan ka me I jung ka le ikendu khanang bat ka Eugene nakadaw ban long ban lek pan map kan ka kata ka jinglong bom tip akor bom tip jinglong utau siu jong ka ken ten rei ka Eugene ka ong ba julai le ma kata ka jinglong briu jongi ngidon lagi jongi ki jing ka jing jongi le se don kita ki briu ki ba sim jing palat takadaw kawan kata ka jing bitar ma teng ki don ki briu ki ba ngat ka jing bisne te yala der ki long ba bisne te kum ta ter ka Eugene ka ong kam da patiau than ya kata tang ba kawai pat ka long ba kila ya keren menta ta kam don jing than hadu kata te hang ni kene kami ro kala kamen gen ya kata ka jing sngo jin sur men sim jong gane ka Eugene gen baru kala sedang ru banang I chu chu I ka Eugene gen
Pi kita men ki longkum ne kin ki longkum ki khandung la ni khanna kan te hata ko ke janmen ro le I ba wingang ula page ke video ba ki la shoot haki pormen shwa kan hapadeng jong u bat ka Eugene kan te kar ba unang page kala kta yu kan I kala kta yu namar ba balai ba ke Eugene kala keren ru yu sisen aswa jong kan ne ba ong ba ke Eugene ka pikir la ne ka sumar ka jing im ka bakan jamar wa jong u ya kata jing sngaulong lonely jong u kata jing sngaulong ba mo lada u udan kata spak aphor tang ba ka jingkot jingkhia jing ur kalang kebadan kam ti anda haba ula perkhat kita ki jingkren jengka ba ka ong ru ba ka kadon ka jing sngaul jengka urte na manta ka jing im jeng u te kanang kata ang kata yu baru sngothur u sisya ba udan kam mi kita ki briu hajan jeng u ki perlok ne ki ba ula ban iet te hang ne ula perkhat ken baru ula kan mau ri kita ki jingkren jeng u ya ka jujin kalong ba kalong kala long sisya kata ka ba long kham e ki ma kala kham long khor ken ta ka dau kwa ban panmam kita ki jing long khoi jong u kan te hakata ko por le I ba u yunjun unang page ya ke video jong Eugene ba ke ak film bat u in gang kan te anda ba le I kan ne u yunjun polos ngothu ya ka jing thmo jong Eugene kan om dei ba tang ba ka shu ak ya kata ka sin ru andre ka demut sisya ru ban le ya ke ba kan la ban yo ban ya don ban talang le ne ban poi ka relationship ba in gang kan tang ba ka penmong palat pat ya yunjun kan namar ba kadon hi kajing ting u kalang ba yo lese kata kajing yalang samla bat u lane dala poi kata relationship yo ba ka nek sendon sirta ken yo ba mu udu kenya ka pas kawe ru kajing du jeng u kamlong long ba umong na kamanta jeng kata yo lese ba ka sya le ben biang kajing im jong ka ken namar ba ha ka benta ka ba ar bat ka balai le yo I ba uyun jun ong ba unam I kenya ka marwe kajing im jong ka namar ba ulak kular haka ba unam I kenya ka kat ba kadang im hang ni ka perthekin unam mailat ru I ta ki jing sneu bakin yo ban penmong ya ka pi kata ka de jing kular nadu ba kidang red ken ta ka dau ken long ba kadon bai kata ka jing snau dap ram ha sim jong uken tang ba unle kum no hipat haka ba menta long ba uhaban ailat ken khnang ba kata ka plan jong ka la ne kata ka jing im jong ka kan long ka ba sub ba tu ka long ka ba saiso bar ka ba job ken jing im jong ka te hang ta kar ba in gang udang shong perkhat tegala angta am sim jugu sang thu bodon kam syata ya kata ka porlok ani kata ka samla kinong pentengan hasenda jugu mo wala da udon ka spak aphor re ka jong kadon be kata ka jing sngo thali ma ka jing im jugu bom don nang yarap te kumta shipang le I bakla poi ka message haka mobile jong yujin ba u ingam ong ba kwa ban ya kandu batka te hang tai ru kile ya bu ya ka sngi ya kata ka ya la ne ka min te haswa bakan le ya kandu per ka yujin baru ingang te kala phone na ha u Kim Jo ba unwan ban kin ya pelan kumno ban penlong excite lane ban long ban pen bang shu ya ta ka jing ya kendu jong Eugene ban ingang gen te ka pelan jong ki kalong kumne ngan batai bet ha kasin ma te hang ne le I ba wingang ula sa blok gen bat hang ne Kim Jo ula poi bat le I ka kali jong ingang te ndah bala lai blok dala poi shakhaman uni Kim Jo ula le kum ba pakhu ya ka kali jong kum ba accident kanang ba kan slam kata kapor jeng uban poi syaka caka baki abu banyak kendu batka Eugene ken balai kile kumneru kadon kadau phi te hakata ka jing bun kam hakata ka jing ya huri hura kata ka jing accident te uhap ban ya keren bat Kim Jo hapan phone pulit hapan pej saki insurance berkini kita lang la kulmar te hadu ba kata ka phone jeng ur ka hap snon syapok ken te hap syapok tom yo syu ban call ya ka Eugene te kanang slam kata kapor bat hangner unang pen siklai uni Kim Jo yu te hadu kada slam kata kapor te hadin pat anda ba Kim Jo snau bakala biang ban pen delay uni brio manlei kendu ya ka Eugene te ula pelait no ta ka bang lele re kata te anda ba ingang la poi hakata ka jaka baka Eugene ka up yu kala de be shipho stengen ka jing yebu jongki kalong ba phra baje janmen tang ba la poi hadu shipho steng janmen ken men ka man ong tenda la poi li ba ka Eugene kala ap yu habar ti kala shim ke jaga sim jung ulang kumbaka ka kata ba te ba hadu la si post teng janmen ru men ngamon ong abakla ma si post teng men ru kadang yai ap sa be ju te ti ula kali kau ong ba pimpat le yeng seneru mene pidang yai ap sa be janga ken hadu kan ne mo te ko ong habangi la yabu te mo kumno ngan penkut ik te jingkolar haba la ong ba pinwan tengah syani abe kata kan ngam bat runganget ba pinam thok hira ya kata kan janda haba ka Eugene kalong kumta kadon kata ka jing syani kan u long kumba
oh kani ka brio te kada kwa shisha ya kata relationship ya ta ka jing ide gin rega plan jengki kalang ban pendile khnang ya ta ka por khnang ba ban baka ka kani ka yujin kan yo ban sim kubu da ka ba ban pendi gin ba ka kalang ka brio ba ya sha te ba ru kada thrang shisha ya kata ka dating le ne kata ka jing yalong sisam la kin kata ka de ka plan jeng ka kin phi ka de kata kin dan aduk kani ka por long bau ingam ulas dang ban syane ya yujin bar ro penmap hiru naka kan ya kita ki ibarat ki ba mensyua te hang ne ki le kedup kin dan rei ka bas ngau sing nang phi ki fans ma te manta ka singi kalong tang khendiat yang se kendu pat la syai yang sawan rap yang phi la syai manta ka singi ka le tang ban shumalu malakin dan rei la syai yang sawan rap yang ya kapat ka ban riu kin ku blei bun ya ka por jong phi ma angu yu blei ba phi lang ki bri ki ba ya sha kin ma blei na ka phi ban ngar ku blei bun